ki petrol pump hakeleng kanong ba Shillong haka step jong ka arpau tarik uleber arjar arpun riu kila kedau ke jingkiu dor ke speed petrol lani ke jaj peniang kali ke bayar rap penko ya ki engine kali da Tyngka nyopo naya na ke dor bajude haki sngi ki por baladam ke speed petrol kede ke kenja peniang kali na ke Bharat Petroleum Corporation Limited BPCL bat penbit penbiang da ke multifunctional additives MFA ban pen klan ya ki engine ke jing start bat penduna ya ki jing jaklia kadon ya ka octane rating ka bakham he ban ya ki wei ki peniang kali bat bon sin la pendan kam ya ka haki kali ramdor ki engine bakhlan bat ki sports bike tang Shillong ke jingkiu dor ke speed petrol ke jah Imphal kata da Tyngka point North Pranaya ha Arunachal Pradesh da Tyngka point Khandai Poinaya bat ha Assam da Tyngka point North Khandai Naya kini ke jingkiu dor ke peniang ke kedosha ya ke Ktah na ka Thma da ke United States bat Israel persha ya ke Iran Kumban Shukdo ba ka jing penyat ya ki jaj kit peniang na ki Gulf ling ba ka Strait of Hormuz kala thot na ka ni ka Thma kabalane lai tayo ai hapdeng ka jia siat namdeng ka bashir khai Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus f Ka plus F? hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka peniang ka dot pej ya ka shop plus f haka jing som Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam Ktah ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki Balehi banai kita. ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus f menta ka sngi Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya